Ka Coordination Committee for International Border CCIB kelaya chikmat hakicing persya ya kicing kerput hakijaga khaput bagari Bangladesh badawa bagadongkam kicing penbet hasyoban pentre ya kicing ker ubak kemen merchang General Secretary ke CCIB ulamba buan kinong songsunong ki basyong khaput kari India bad Bangladesh ki doni ki duler chaka du shwa kicing yo alailuj henry gini ki chaka menta kilahab shabari ulamba wat kari Bangladesh ru katem bagi chaka ki dai chung gibriyo ki ba em hapo India dak ba penpa bu sarkar kale meina halor kicing e kinong songsunong khaput wat hadin ke cingkerpa di rap ki belabun sin ubak kemen loong bagi nong songsunong kimtep ki India Bangladesh Land Boundary Protocol balai soy kan rutrek nailur arja khatway ulabu jingli ru ik sarkar bo balai kam khot ki nong songsunong ki besakta syaka jingalang persngap pajba khnang bakin la ban prinsisa ya ki jinglong trai chaka chuki shushu ulaong bah ilaka sat putor ki trai chaka ki trai kamrep anrikansan hausdam arjar arfulai udolai lakam ki chaka bakumta haka arfu artrek naiwi arjar fulai haka jingalang office Deputy Commissioner West India Hills District lapan i ba uday try chaka badai udaloi ba ai chaka bankir khapun ni na kaliang jongi kum ki try chaka sethi sepo kithan tan border India Bangladesh border nadu khasi hadu jaintia but thapo ka setri jongka CCIB ngan ngako aban pensai tangkum ni halor kan ni kapenta but hajinsha ka CCIB kadai ka kenhon kepala asing da ki trajaka hakajuk kapor ki sodar ki daloi kerang ba shinong kini baru akidan lang all the stakeholders are the representative of CCIB and a member of CCIB harangkat bat kising balang nadu ka KSU ke FKGP bat ka HNYF ki badai ki core member lene ki founder members jongka CCIB nadu kisnem arhajar la hajar sa mentak la dam kumba arfor san sem kada kejinge lenti ti hakabai dei bat kanya ka kam ni nakaliang kitraja ka bat nakaliang jong ka CCIB ka intention jengi kam dei bagi persya ka fencing. It is very clear nadu kapor ba dang im I ba imam mitfortngsai ibala abang kwai hadwar jong boleh ka contention jengi bat ka contention jo kumba la ringdur nadu mensua kade helor kini kipenta ba ni kum ki pai ba ba kita jaka ngim percaya ka fencing rei tangkawe ba ka sarkar kade ban penbe iswa yo put usam yo ba ngitip hadu banta udang long khoru kharam ba ulong zigzag ba ya u boundary pillar ne u mauput uthum maupun hapedeng India ba ke Bangladesh 4 bait but ya ba ngitip bedang long tang temporary but ya kan ne nila ban pait katkum ka agreement ke bakila bo nadu gisnem 1958 1974 but kita ki boundary protocol semua ke baki ong but ke main agreement ke baki laya soy hapedeng India bat ke Bangla ka de 1975 Indo Bangladesh border agreement hakaba hakata ka agreement namar kadon gejing kerum keram hapede halor unu uput usam te ka sarkar India bat ka sarkar Bangla nadu ki snem khat kendai spa new pusan ndagi pet ya kini ki jaka namar balai maung gumne namar ki jaka umau put ubaki thung menta bansu ong nadu nongjri syadu nadu pilar khat arspa san pusan nadu nongjri ter syadu dauki khat arspa new pulai syadu jelia khola West India Hills but syadu khalai spa away hapo pesadwar umaput ulong khongwain bat kurum keram bat uba ki don shibun ki jaka jongi ki bangirep ngiriang kum ki khasi bat kum ki war ngirep yakini ki jaka ki badan sebar jong maupun nrei haki por haki stem khat san spa khat kendai spa san pupra san pedan rupo hakapor bagi thung yono maupun kini ki dong thung imat kim da kan jok tin ya kitra jaka nakata daw ki si thung ya maupun mausam klem da kan jok tin ki ma ya kitra jaka hakaba kabo yang ikum kitra jaka hakajing kabakrau ba bar hakajing jenjar kaba kensan ndangi late syabri kum lasai ngilai I bola don maupun bat kladon kejing ka konflik te nadu kita ki por hadu usnem arhajar sipau kam don kono jingkulmar hakaba ni kum ki trajaka ki bage nila rep la riang bat ki bala long try kini ki jaka daki spa snem nadu suwa begini yo independence
kamut ki hali ki penthor bat ki lengkha ki beri kuai beri sok ki badan sebar jong uput kini ki jongi wala da ki laksi uput re kini ki beri kuai ki beri sok kini ki jongi bat nakaliang jong ki nong Bangladesh bat nak sarkar Bangladesh kam ju wan tu kular bat katip sai kedar bagi di ki jongi te halor kan ne kini ki lengkha ba kini ki hali kini ki penthor kini ki beri kuai beri sok de ki bala ki bangi kum ki trai jaka kum ki trai penthor ki trai beri ngidon ki jaka ngidon ki kot ki sla ki babiang bat yakini kot ki sla la issue da ki ka United Khasi and Gentle District shua ban mi ke shua usnem khat kandai spa sampo shua mi ke district council ban dalami ke district council kisa bentamai ha shaka district council bat ikdik pata ki bala issue da district council yakini ki jaka ki badon chobar jong upun nalor kata ki don ki jaka ki ba ni kum kita jaka ni don kita ki kot kislah nadu ki pojong ke sarkar Phareng nadu kisnem khat praspa arpun riu khat praspa sanpun riu nadu kisnem khat khandai spa khat khandai spa arpo de kumno pin ong ba kini ki jaka ki de ki jong ka Bangladesh habangi don ki kot kislah bat nakaliang jong ki pai ba jong ka Bangladesh kim tu klare e nomor kitip pelen bagi ni ki jaka jongi dan re de ke sarkar jongi ke ba le step mo ka kain bumsu inyo yangi kum kita jaka halor ke jing kerpat jengi halor ke jing yakren bunsin bakan penbai no ekini ke jing re kam shim la le ke badan kam de kini ki hot kadon sibun ke jing ong phinam la ban le yakan ne phim la chu ban le ke ba la ayu nre kat kum ke protokol kat kum ke jing akut hadu menta ngimtip ni kum kita jaka ngimtip ho ngimtip bakadon ka agreement nre ngimtip pat ba menno ke agreement ka sarkar ka penkut bale yang ni kum kita jaka ka sarkar kam ya thu kam ong bakal akut leni ke belade ban penbait hoit kat lada pipait kat kum ka land boundary agreement arajar khatsania ka bala sengnong rim ha ka agreement jong ha jinga penbait ha pen India ke Bangladesh house name house September arajar khatway kalong ka ka jing kendit yang ni kum bayut 2% bantip ba ka sarkar ka la le ka kam ringi kum traja ka ngimtip ya kata ka jing penbait pun usam lada ka sarkar ka ong ba hoi lada pipet haki jing thok sipun ba kita jing thok kin ong ba bat kat kum ka boundary agreement arajar khatsan ka ong ba yanu pudusam lada penbait bat menta ula long uta permanent boundary ti lada ka sarkar ka la ban ong bahadu uta put bale yangi kum kita jaka kamla ban khot lene se kata public hearing ka ba pin khot yangi kum kita jaka ban ong ba menta ka singin penbait unu pudusam bat pi baro arliang na Bangla bat India pinwan ban yakren bat ban ya penbait kita kot kislah namar ngidon ki kot kislah ki babiang pimla ban ong ba unu benta kini ki jaka ki badan syabar jong put kim de ki jongi namar ngidon ki kot kislah yakini kot kislah la isu da ka sarkar nadu ko por sarkar Phareng hadu ko sarkar India te kalong ke pas musi yang ni kum kita jaka ban tip ya kane ka jingle jong ka sarkar te namben ya sarkar Bangla nomor kan barok ka de jingle jong ka sarkar India bat ya kane ke haji shisha house nem arhajar nriu nyo hadin jong ka jing kang no ya ka jing kere ka fencing nadu ka sidong jelakhola hadu hawai lapan sangit dak CCIB halor ka jing bambiang namar ka jaka ka bepon bah ka ban yai Bangladesh ka ba lada shim nau pilar hadu ka fencing kampa daki kilometer tam te kalong ka jing duk ka khrau bah ngi kum ki kita jaka ba kinong rep ki badon syakat hain border lada kita jaka ki yai syaban jong ka fencing tengin bam dak eken habangi bu ya ka jakpo hangtu kade ka plang jajongi te kibun kibriu kibaki rep daw kwai ki rep ya kada daw kuba daw tempo tilada kade ka jaka jongki ka don syabar tingin le kumno nimla chu ban kami kata ka beri ka besa jongi sakawe kini ki BSF man kapor isyad ong ba hot kimbu kita ki gates ba phila ban let ti hatu kan lo kan syong hok mo kan syong kan danong rim mo ba ngi kum kita jaka ngin re ka por men sngi men mit dala khang ka gate yakini ki jing thung jing tep jangi yakini ki so ki kwai jangi yakini ki jing mi jangi ndakilami kamut men mit wan tu unong tu ka gate kala khang ngim la chu ban le ngim la banong e yu te kan men to yu bangin rep bandon ka jaka syabar jong uput
sebar jong ka fencing ladangim la ban riang namar tang sidap sau beje ka gate ka lakhang te kam dan jumut yang ini halor kata te kabak kongsan hingga kuat ban kali ke sarkar nadu ke sarkar kongres hadu ke sarkar NPP mentang dalam NPP nadu arajar hadwe hadu mentah pilale ayu nak benta jong ni kum ki pai ba menno pila khot meeting ki pai ba ban solve ke problem hakajing sisha ni kum ki pai ba ngi hab ban late shadu ka court shadu ka high court bodom jong ka makalia ban late wat ya ka hok jongi halor kan ni ka jingle bam su niu jong ka sarkar yang ngi kum ki pai ba ka jing khi jongi mentang la arphar pusan sem re aku ban kali ka sarkar ha ap set ha menno pi khot ya ka ta ka meeting le ban pen shai yang ngi ban pen so tho yang ngi ban ya da ka ta ka hok jongi kum ki trai jaka balai pen chu i ben yang ngi ha ka jing su i ben ngi ha ka jing is a jong ki no way dia kata kadai kayak bangi susi ngim khang yak fencing ngim persyak fencing re ngim puak bagi jaka jongi kidu shabar jong ka fencing sak kawai kidon ke jaka kiba kum support Tripura nau pilar hak fencing kile tang kumba san mitar 10 mitar te kata kanam kata than yangi tiga tangila ban piang la sarkar kale ya kata kumbale support Tripura kum support kharte ngi balengin piang tang kawai yakin ke jaka ke banu shabar pide ban ayangi pide ban wanra support India ba pimde ban penhab yakum kum kita ki adverse position kamut ngi kum kinong India ngi tu ya ka jaka nagi Bangladesh. Te kalau ke basnosi baka sarkar ka penhab yakini ki jaka kum ki APL ki khot ki APL kamut ka adverse possession of lands kamut ngi kum ki trajaka na kum kinong India ki bade ki trajaka nin long nong tu lene long kinong dakhor ki jaka bad yakan dia ke APL ka sarkar ka penmi ke de hadin mdai nadu mensuan nomor beli mensua bro kitip bagi di jongi de mentang ngin su kin khot ikini ke APL ka ta bamla ban long sa ka wele da ka sarkar ka ambakam la ban penbei upu dusam nomor ladeb ya keren nre yakan ne house na harjar kan nyau ki don ki jaka ki baka sarkar ka penbei bad ki don ki benta ki bah ki pilar khat arspa nyopun kidon ki plot baka sarkar kapan hiar ya pudu sambat uni utara jaka uyo ya kata ka hok jong u katkum kopata tila da ka sarkar kale kan ni baro ngin pediang ya kata ka nginum don kita ka jiki em kajing sedang bantre biang ya ka jaka kalong gumni kalong hak tu ka jaka ya kini ka jaka hapo kan ka elkasat pator ya kini kejaka kiba house nam ya kini kejaka hangni kadai kum kitra jaka ni rep la riang bat ngila long try kini kejaka hendrai kensan house nam arhajar arpo lai nakaliang jong udalo jong elkasat pator uban kam ya kini kejaka bat kam try ya kini kejaka namar kum udalo haba udan ka haba yo ka sana nak district council udan ka hok ban sinshar halor ka elka jong om ban kam trai ya ki jaka jong ki trai jaka ndai ka ek ba jementa kalong ba uni udolo jong elka sat pato da ka baburom kam trai ya ka jaka di nda kam trai ka jaka hak ar pulai trik jong November hak ar trik November ar hajar ar pulai ulet meeting sha bo ka DC office ha ka ba katkum ka mainit jong ka meeting ka pen isha ka dar hang tu ba ulet sha ka meeting kum trai jaka ba du de ma bali ai ya ka jaka ba sha ka DC office bat menjur ya ka sarkar bantre te ka jing kali ka hang ni ka longkum ni lada uni pada loy jong ka kasat pator udan ka jingkit kli na ka benta ki khun ke rayot ki trai jaka balai khot da ka meeting ya ki pai ba ya ki trai jaka halor kan ne ka benta bat nakalian jong akum scrutiny jong CCIB la bun sin bhang ngala karpat i ban khot da ka meeting jong ka elaka ban khot da ka meeting pai ba nadu kinong ki trai jaka kinong rep kinong song kenang begin ya solve ka problem namar mingi kum ka CCIB haka syatri jong CCIB ngi kum ka trai jaka ila file da ka case persya ya ka sarkar ha ubenai Disember jong snem arhajar arpoi halor ke jing bom trek jong ka sarkar mar hakitu kipor ngila pan meeting syaka sarkar lamba border area minister jongi hnrei kata jing pan meeting jongi kam urlong bat ngi ap hadu lai benai nak benta kata meeting hnrei haba hadin bangi yo iba ka sarkar kam skabai ban nakaliang jong minister ai lat ngi ban ya kendo ya ti bat haju ka por ka sarkar ka pha dau put uperton dau sipai ban wan le bor ti kenang ban lai da ban saw men snam ngi kum kinong ya lam ngi la khot ki meeting la bun sin bha la thara da ki nyau prasin harangkat
jong ki seng balang bat ki reng ba barok jong ka thain ba ngi don kam na ka benta ban yadai ka hok jong ngi don kam ban file da syapok ka High Court Badan Buram kenang baka High Court Badan Buram kala ban bukan ai kata hok jongi pause hakapor baka sarkar baka High Court Badan Buram ka penmi pat ya karai kapmi ya karai hak takar kom ba kam don kata karai kat kum kujing kwa jongi kalong kumne ba yau purusam de ban penbet chua but ya ka fencing de ban rah po zero line but lada ka sarkar kamut ban sim ya ki jaka ban ai compensation kamut nau pilar syadu ka fencing ka sarkar ge ban siulut baro gitu ki jaka ban siu compensation kenang bagi paiba kin yo ya ka ta ka hok nomor basisin ba ka jaka kala don syabat ka fencing kam don jingmut si angi ban lok try ka jaka kamut ka jaka kala adu de ka sarkar ge ban siu ya ka compensation te halor jong kini ki jing ya lenti jong ni yo ip kensan ba sarkar ka penmi pat da ka kerteng jong udaloi hagini ki jaka nadu muktapur hau pilar khat arspa nyop lai 7s hadu upilar khat lai spa iwe dan hapo kamsing ter syadu pasaduar ba yakne ka jaka baro lakam try daw doloi tede hakata ka por ba doloi u ai yakata ka jing menjur jong u syaka sarkar claim datip ni ki try baru kam try yakata ka jaka nakata ka daw kani ka company ka late ban teri yakane ka fencing tin halor kani ka no rim ngi kum kitra jaka ngi haban persya namar kum no kan wan habangi ngim tip AA but ngi dang yai persya yakane ka jing trekam jongka te halor kani ka benta kade ka jing telot jongka sarkar ka banga kum unong yalam ngadas ngosi hadu kata-kata ba don nong mikmat lai menta u idon i MDC Badan Buram jongka war central bat ka war is bat rengkat bat UMP Badan Buram jongi kibawan ban pe yang hindrengi ngihap ban yait ban fight para mangi kum ki pai ba dan no mi khamat ki bonan pe bat le banwan address ya kan ka jing e jongi mde bangi sangap jar de nomor bang yat hapo ka code ngi kwahi nomor uru la file da ka case te ngimla shu ban le da kumno tingi hap hi ban yat da case ngihap ban file da ka case ban jubab de lemba jong ka court case ka por ba ka court Badan Buram lemba u judge Badan Buram ba ai ka order uklem ai ka order ka ba bet usuong bet mano naki try jaka ki basngo de ban ai ka jaka ki la ban ai tamba ya kata ka jing kwa jongi le jing kali jongi ka court kam jubab be katkum ka order ba mi na po ka court ni kwa ba kas namar kini baro ki briu ki ba lalong kum hapo ka syatri jong CCIB ka badang kong ngi kum ki pai ba ngi kwa kum ki try jaka ngi kwa ba dolo de ban weng ya kan ka jing kam try jong u ya ka jaka ban ai ka hok jong ki pai ba kumba uju lade kumba ula PE hakan ko por ba udoloi pithi jaka le me pi rep yang yo ka recommendation na udoloi bat yakane ula uju aiman laus nem te mentah ka jaka jonga kumba kemen merciang ngadon ka jaka bat nakaliang jong udoloi mde thau ni udoloi na du udoloi mencuar upila de recommend bakane ka jaka ka de jonga te kumno padu uni udoloi pemerintah unle kami ketu ka jaka jonga kalong kabab sungola kabab sungdon nong rim haba pila de recommend ba yakane ka jaka ngala de thiet nak ni try ba mensua ba yakane ka jaka kan de ka jonga nadu mentah hadu long hadu ipateng jonga ba don chu mono bala ban kam try tukum no mentah unu doloi unle kami kan de ka jaka ba em ka kam de chu ko jong ba kamen kan de ka jongu unu doloi te kalong ka ba do kata-kata ban sungtu sakawe ni nakaliang jongi kum ki nong rep ni klem kam try le ya kino jaka jong ka ka andre ya ki jaka jongi ya ki jaka rep jaka reng jongi ki bade ki hok long try jongi nginem ngin haban yele hadok ko bakot nakaliang jong ngasngo komen beraga juga por ngasngo siro ya kanya kajing ong jong chief minister Badan Buram jongi bade ban pendep wood ya fencing but akajin sya ban siu kene compensation kalong baka sarkar kade ban siu ya compensation sya kitra jaka de kino kitra jaka baka hap kane fencing ka mungkin yo kita jaka bar kane kajing siu ya compensation kalong sibun ki breu ki sngo thu bakla baya compensation kamut nadu pilar hadu ka fencing hakane chis pasan pho kamut kinyo ya ka compensation
ka chispa asan phau kamut chispa lai pun nyo point sau meter chispa lai pun nyo meter mo te nrei kat kum ka land acquisition arjar khat lai yang compensation kin siu tang kum ba khat 2 meter lai meter nak benta ka fencing but prime meter nak benta ka surok bayat along the fencing te nrei yak itu ki cakap ki bahasa syabar kamut kitu ki try jaka kinem yo show kajing long try kitu jaka ki ladu bara kaju opor ya compensation kinem yo kin yo tang kitu ka benta ka ba kaya ka fencing bat ka surok kamut khat tang khat 2 meter tang itu kiban yo ka fencing te khendiat ha ka baye de bat kan ni ka baji hapo jele khola ha jing sisa ka jing le jong kan ni ka NBCC ka long persya ya ka procedure bat ngada penrem jur ya kan ni nomor bale ka jing le jong ka NBCC ka jing sisa kat kum ki procedure ki de ban acquire ka ya ka jaka kitra jaka ki de ban tip bat ki de ban ka NBCC ka le ka sarkar na ka liang jong DC ki de ban permi ya ka list bandal le permi ya ka list ki de ban le thau le wa ki de ban siu shua compensation ndala de ya kata ki sa kinsa sedang ban tre ka bakal le mentak chule bet wood ngam tip yo le se kala ban siu ya compensation sop syaki wipat ki bru ya kata ngam la ban tip mo nomor ya kata tim tip kade gajinya ayu te uni u badai u bakam try kan jaka ude ban mi khmat mo ude ban mi khmat ngade manga u try jaka pide mano mapi gaji syakum ulada kumba gaji hapo ki kot khobor bar haki petition ba u kam try unu dological ka sat ulade ban khot yang kum try jaka ibadi sya bale pi kam haba kade jaka jonga bale pi kam try dedem de bale chu snap ja haka bai de pat bagana ke jingkren jong chief minister tangkawe ka banga songsi kalong ba haji inshallah da chief minister hi ulong responsible nak benta ki subjects jong nak benta ki pai ba jong hapo ka state ulade banwan pet namar kan ka de jaka ka issue kam de issue ka ba mental ne menin ka bala arpo san senam haji inshallah arjar kan nyaru lai kendu yo sarkonrat kum MP pada arjar kat pra lai kendu yo kum chief minister berdala kularingi kum ko CCIB kum ki trajaka kum ki daloi kin ba shinong ban leira ya kan ka issue sepo Delhi bat ban penbe ya kan ka kendrum keram bat ngila pen iu ya uru ya ikot kisla ba ni yang halor kanurim ba mde bagi persya fencing de bagi jaka jungi kin kanem de ban sudu ka Bangladesh te ula kular ndre hadin ka tu dola lawan saya Delhi uklam ong issue bat hadin ka tu ngilapan appointment bande kan do ya kata appointment jong ngiru klem juba be ke sus ngabe gum tu te hado menta tilada uong ba hoi ka jing ong jo kolong ba uong it has to be completed with in aggressive manner tilada usno ba ulong aggressive hado kata kum chief minister badan burom badan ka jingkit kli ya ka hima ya ka border ya ki pai ba bale umwan ban pe lagi jong khmat come and see in reality one ban page dala ki jong khmat ban assess dala de hato kasyong hok mo em yangi kum ki trajaka ban shudu ka jaka ka jongi hato ka sarkar kali ayu halor kane balai pisu menjur ya kane ka jing penbe yanu put usam claim tip ni kum ki trajaka maka jing sisang thrai ban kandon ka jing klet namar kum kini ki issue kam don ka uru tip plan baka don ka jing persya te ha jing sha ula de ban khot yangi em ladau don ka jing sngo kum chief minister ba badan jing perkhat ya ki pai ba jong ka state kum ki khun jong u de ban khot yangi bele chu snap jar bele chu pha do perton chu pha da kita yu ban le borangi kam la ban long nisha it is their problem if he thinks that it is is the state's problem they should call us to discuss it is his duty to call us and solve this matter amicably. It is not that you just do and come and do aggressively and do forcefully. We are not animals that will just throw us out and force us outside. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bha, ka jing im bakam bha, pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.